Blishibu ni pi baro ngari ba wan prang ku parding do unong shem jong ka production house Red Door Productions buat hakani ka cap menta ngikwa ban khot pi baro ban ni shem menta ka casting call jungi na menta ka film ka ba thmai bang an direct kada ngikwa ban khot yakani ka casting call kalong ba ngikwa ru ban penmi yakidur ki ba thmai ha ki film ki bami na kani ka jela jungi indala dep ya ka casting call halai phoi tarik umach ya ki tu ki basa jit ni kwa ban penlong ya ka acting workshop klang ba kila ban sotu bat kila ban nang ya kita ki basics of acting ni kwa ban introduce ya ki ni ki style of acting ki ba khot kita ki method acting bat kumju ru kumno ban perform hakmat jongka kamera ya ka Red Door Production la don menta ku mas post nam malaysia ya ka balami bun teli ki film na kani ka production house ki bun ki film ki balami nang ni ki layo la ki jong ki kusna bat la pen i ni film hakeleng ke perthai borok ko we ya ki film ki bami na kan ni ka production house la tip kerteng ki kum kata ka film movement ka ba kerteng ka khasi new wave bat ka daw ba ngila khot ya ka kata ka khasi new wave kalong ba kum bangi don la ka jong ka ktin ka thlit ngindi ru bandan ya kata ka cinematic sensibility ka bedai ka bangila ban ong ka bedai ka jongi Kami lenti banyu EP haka audition pidang up yenu pat Haki jingrake ya ka lungkut snem jongka jingat inti ka basau po snem jongka kasi student union haka ban ai ka jing syakri ka bajanai syaki paiba jongka jela nin ka arpo trek ka KSU sengkemi kala pelongno ya ka jingrake ya ka ne ka sengi da ka basongkun mat ka ba ipu iping ba haka ne ka jingrake ka KSU kelas dang ya ka jingrake jongka da ka bayat paiba nadu ka office rekam jongka na jayau terter shalasumer bat penkut pat ha u soso tham auditorium Shillong Lasa kiru ya ka jingi simta hakane ka sengi da kinong elam barim jong ka seng ki bakon thup nadu uba poleng do ba Daniel Kriam ba Samuel Jerwa lembat kiwi kinong elam ki badang elam ya ka seng hadu kan ya ka kenti ka ba kham ai men sim shushu ya baro kinong elam bat ki dekot jong ka KSU kala long ba hakane ka jing rakhe la samru ya ki kusnam syaki lai pulai ngut kinong elam bat ki dekot jong ka seng kuntubru ya kinong elam bat ki dekot jong ka KSU na North Castle District Ibala syakem bat syong bendi halor ka isu ka balak tak madyong kata-kata halor ka jingwan jong ka railway hapok ka jela Meghalaya. Hakan sengi layok jingkran ru na kinong ilam jong ka seng ki bakon thup ya uba lambok star marngar ubade u presiden jong ka seng uba poleng do ubade unong ilam barim jong ka seng lembat kiwi kinong ilam jong ka KSU. Kadon ka kentin bakari ka jongi kamdei kanong temen ka jongi kadai kanong kenti ya ka ba laai hakikti ki jongi bangin ri ngin sumar ngin sukhya ka ba anda ka bor ka jongi kadai bangin lenno na kadai ka percaya di IT pat kala ya ka haki long din pat na ka daw kan ne kan sa ka jinglong try ka jinglong kenra pat kan scam ipateng di panangwan Kaban pensa jingkan mau haka histori jong ka jingrakhe ya kan ya kalengku dap sapos nem jong ka KSU kalalong bala pelat paibano ya ka postal cover bar ka stam jong ka KSU bala ituru da ka General Post Office ka Sorkar Pedeng la penpu penpingru haka ne ka jingrakhe da ki jingrwai ki basnya mensim bala rwai da ki kaitor ba paunam jong ka jaj benreu khasi
Kre, Jini Babu Lapi Day Bangkok, Disha